Ka Henyutrep Integrated Territorial Organization, kalamaham bahkan pentut ika tamasa cherry blossom menta usnam, lada ka sarkar kam khod ika darbar ka bakarpang, ban penduk pendamno ika ain khalai ne ka gambling act. Kaseng hakas ngit hoding ka sautarik unai wing arajar arpuar, kalalai ban ya kendu i lampang ka jela ubamet ba lengdo, barai tiru ika dorkas dawa penlong, ya ka darbar ka bakarpang halor ketika mat. Ubadon bok dekar Presiden Kaseng habakren Syakilat Patai Kubor ulong bakaseng ke Aipor bahaswa ke arpu sautarik kade berkhotno ekadar bar bakarpang ban maham balada ke sorkar kam khot nakaliang Kaseng kan pentut ya kata masa cherry blossom. Naga lian juga cakap kade ka jingbut din lor ke kasino ni mentakasi ka jingwan kendu bejungi dai bangi dawai ka special session on pendu no ya ka meghalaya gambling act arpu we nakaliang bejungi kila ai ka commitment ba kin thok government at kin khot ka special session ba la ai ru ka assurance ka kandon ni ka special session ko ni keren ban kene kiwi kita sahabat ikon siya kan election ako at pula ang ngin nagalian jungi tingi ong ki ni ay por sibanay ni taga kamda ong tan sibanay bade ngin apek bade kan ka cherry blossom pula jan haswa ka arpusa wala da kimle ni mut kan sadon ka drama ka bizar cepar bahan ya po sar bangin la penting cherry blossom bangin la pun pelang kasino senang itu la da ki kimpat ya ban khot special ban duk na katakan dari ka jeng maham bagi dia ban khot ya kan ka special session belum kumtang in disturb ya ka cherry blossom apa kejela kaba hakanong rim kaba ya khat sau floor ki dangla ban pulut lane ban person serwa kai bisa jang pai ba na ka tu khat sau floor ki la ban aino ya scholarship ki la ban aino ya ka salary haba kamtam ne kani ligdang i na kilat thai ko bor ba ka health department kala bantu tulok tede hata no nongrem ban penserwa kai ya khat sau klo lagi pau klo kamot ka bha ban siu shai ke ek badan kam siu garam jam jela ba bakin repeal no ye kan mekna gambling apa kajing dawa jimi bangwan ra de repeal kabli phitip ba katkum ka tu ka kendon hang tu ka license ka bala ki la ong ba kindal adep ban pendep ye tu ban snai tu ka sino tangi ni ka dan ka dai ai rek ai pa hang tu ka bai tu ko di kendon ai ni song don kam ban ada ka special session ban repeal ai le lum kurta ka i ka bu jingma ka jella bu jungi habaya dai ka ne ka gam dengan ya ka jingtip lai ngi la ki ndu benai balai ya ka ne ka balai la wan don ya ka mekla gambling ka kar ko ai ru dai bagi mut panle sub henre kapau kadar seperti pat hak ngan cuban biang ba bale hadir benila dawa na ka sarkar hatu ko por ban pendu ndam ho benai besau ki wan di ki bre jungki hi ban thong ban berbi ya ki kunhun sang balang yengi khamtam tede halor ka to wat mentaro sop kaya balingi dawa ka taru de halor ka nongrem bengi tip ba kata kadang wan kane ka government kane ka ongbet kane ka NPP mo khamtam ka ba tip shai ru ba de jongno gitu be kasino ba kin lawan biang kini kan ima ba ba kini kin utlong be kan kasino de halor kata ngem ba shaban kut kan ka semai arpu tengi smo ba don kam ban khot ban repeal be kan ling ba ka special pat kan ban repeal kan lum kunta tang hak ordinance ba kajing keren jong ki jong Konrad James bamla ban shania de kila syukar ba bon project baling ong kunta paje ka license ru ki ong ba ong yinum ya sikmat ndai ki ai bat ka ki ong nyum ka hadin nang to ki ong mla suban penduk pendam ka hadin nang to ki ong pun sependuk long ka ai ka ba pun thamla ka ba bat ka bom bangin la wan kidang de halor ka nong den mi sum dan kam ba penat kami ka special session bat mi sum komen ru ba nakaliang jong speaker ong ken khot bat kin nyata ba ken nya bat kin kil ai ka commitment bat kadai ban penduk ba ki nang ba bro pada jongga nuklear pon lang bro